Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai fi baro kinigilong ki khubor bumta kasni. Kasinjuk kisang samlash nong jong karibhoy district ka khot sobha shafi kiriu i football sya ka final match jong ka second ribhoy cup tournament arhajar arpusaw ajapsan ha kathat ume arhajar arpsan ha ka NCA playground pahams im ha kaba kajinya khun ha kane kasngi kan long hapdiang jong ka Rongdop SC Persya yaka Phamrio SC haka porsi baje no phaisngi kandon ru kajinile kailo kidro ha kaba kador jongka tiket kan long sanpho tungka bat ka price pat kan long hadu silak ya unong job ningkong bat santaliki kon solution price kaba 10,000 kawai kandon ru kajinwan ruai pensengan da kebran bernai ha kate kasngi